Ki nongïalam ka Khasi Jaintia Fresh Vegetables Suppliers Association ryngkat ka jingsynran jong ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, ha ka 30 tarik u Jymmang ki la leit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ban pynpaw ïa ka jingeh kaba ki kynduh ha ka jingshalan ïa ki jhur ki jhep sha kiwei pat ki jylla. U General Secretary ka FKJGP u Bah Dondy Khongsit haba ïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ki kali kit jhur ba wan na Assam sha Meghalaya ki la ïakynduh ïa bun ki jingeh bad ka seng ka sngewthuh ba ki briew jong ka sorkar ki donkam ban khmih bniah ïa kine ba kin ym pynsaphriang ïa ka jingpang. Hynrei ka sorkar ka dei ban wad pat ïa ki lad ki lynti ban pynsuk bad pynstet ïa ka kam ka jam khnang ba kin ym shah pyndik. U Bah Dondy Khongsit u la ong ba ka seng ka sngewkhia ïa ka jingeh jong ki nongrep namar ba ka la dei ka aïom ba kin ïoh ban die ki mar rep jong ki bad kumta ka FKJGP bad ka Khasi Jaintia Fresh Vegetables Suppliers Association ki la ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ban pynsngew ïa kine ki jingeh. U la ïathuh ba na ka liang u Conrad Kongkal Sangma u la kular ba un sa lum noh mardor ïa ka jingïalang ha kine ki sngi ban wan ban shim ïa ka rai ban weng ïa ka jingeh jong ki nongkhaïi mar rep khamtam eh ïa ki trok kiba wan kit ïa ki mar rep na shabar ka jylla. U Bah Dondy Khongsit u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongkhaïi mar rep ki la dep shim ïa ka rai ba kin sangeh noh ïa ka kam khaïi mar rep jong ki, hynrei namar ka jingkyrpad jong u Myntri ka tnat ka rep ka riang bad u Myntri Rangbah ka jylla, kane ka seng ki nongrep ka la rai ban bteng biang ïa ka jingthied ki jhur na ki paidbah bad ban bteng biang ïa ka kam khaïi. Ki la pynpaw ruh ha u Myntri Rangbah halor ka jingshah thombor jong ki kali kit jhur ha ki weighbridge kiba don ha Ratacherra ha East Jaintia Hills bad ha Umling ha Byrnihat, kiba daiñ kuna 4,000 haduh 5,000 tyngka na kawei ka kali lada ki kit tam ïa ki mar rep. U la ïathuh ba na ka liang u Myntri Rangbah u la kular ban sa ïakren ïa kane ka kam bad ka tnat transport ba kam dei ban pyndik da ban thlia shuh ïa ki kali kit mar rep. Te ngi sngewthuh ïa kata ka kamram jong ka sorkar ba dei ban leh, hynrei ngi ong pat da ka long kaba lah, wad shuh shuh da kano ka lad ka lynti ban nang pynkham suk ïa ki ruh pat. Ba ym dei ban shah harass, namar lashai kumba ngi long mynta, na ka liang jong seng FKJGP, kylleng kylleng ngi ju leit ban ai jinghikai ïa ki paidbah nongrep, ban hikai rep ïa ki ba kumno ba ki lah ban im ha ka rep ka riang. Hynrei hapoh ba dei ka por ba kin ot ïa kata ka mar rep ka jong ki ba kin die sha ïew pat, kane ka jingeh kaba ki kynduh. Te dei na kata ka daw, na ka liang ka seng ngi shim ïa kane ka lynti da ka jingsngewkhia ban wan ïakynduh ïa u Chief Minister ban pynsngew ïa kane ka jingeh ryngkat bad kine ki nongïalam jong ka Khasi Jaintia Vegetable Fresh Supply Association. Kaei ka jingkular kaba phi ïoh na u Myntri Rangbah halor kine ki? Ka jingkular jong u Myntri Rangbah hi u ong ba ïa kane hi kumno un resume ïa ka meeting ba within a day or two un long un shim ka rai na ka liang ka sorkar kan kumno ban ngi lah ban exempt na kita ki lad lynti kiba biang tam na bynta kita ki trok ban kit ïa kine ki mar rep shane ka jylla ka jong ngi, kumno ban leh ban pynsting ban pynsuk ïa ki. Ka mut ban pyllait noh ïa ki na ka ban test ne kumno? Em, em. Ngim ong ba pyllait ïa ki. Dei ban check beit, dei ban check, dei ban shim ka details jong ki. Mo, shu buh mynta lashai ka sngi un wan. Ki lah ban conduct lypa ka test ruh. Kum mynta ka sngi, ne kum mynhynnin ka sngi kin test lypa kan. Mut kin shim ka jingkitkhlieh hi, kine ki supplier, ki nongkhaïi kin shim ka jingkitkhlieh hi, ba kin ai ka kyrteng ka details jong kito ki driver kiba wan shane ka jylla ka jong ngi, bad ka kali ruh. Te i dei ita kaba ngi la ïakren, ngi ai jingmut ïa u CM, ban u CM ruh ong to na ka liang jong u un shim hi ki lad ki lynti ban sa khot meeting noh. Namar kine sa ki ong mynta mynta ka sngi ki la rai ba kin ym thep jhur shuh. Ka mut kin sangeh noh ïa ka kam khaïi jong ki. Te ma na ka liang ka jing request pat jong u Minister in charge jong Agriculture bad kumjuh jong u CM. Te kine ki ong ba ki la withdraw noh ïa kata ban thied ïa ki jhur na ki paidbah nongrep. Te kin continue biang noh sha ka sngi kaba ïa ka kam ka jong ki kan. Bad sa kawei ruh ngi la ïa ong ïa u CM ba ka jingshah thombor, ba ka jingshah leh beiñ palat kine ki kali kit jhur ka dei lyngba ki weighbridge. Katkum ka report ba ngi ïoh ma ngi, mo, ba ki ai ki report kine ka long ba hapoh Jaintia Hills ka dei kato ka Ratacherra, mo. Nangta de bad hapoh Byrnihat pat ka dei ka Umling. Kaba kin ong kumno, ïa ki trok kit jhur kin bakla, kin ong ba kan tam tang 300, 400 kilo ruh, 4-5 hajar ki demand beit na kawei ka kali kan. Te kata hi na ka liang u CM ong ba mar mardor hi, mynne ka sngi u ong ngan sa phone noh sha ki transport department ba ym dei ban harass, ym dei ban leh beiñ than ïa kine ki kali kit mar jhur na kane ka jylla ka jong ngi.